Mynta ngan pyni ïa phi kawei ka example kumno shaphang ka light, kumno shaphang ka light, kumno ban light na ka jingmynsaw mo. Namar teng teng bun sien ngi ju shah bat light ei, ha ki por ba ngi shet ngi tiew, ha ki por ba ngi leh ei, por ba ngi treikam ei ei. Te mynta ngan pyni sa pynlong phi kawei ba ngan leh ma nga. Ka light kam bat re nga. Te sa peit ngan leh kumno ma nga. Namar bun sien em ka light lada phim nang kan sa bat kan sa ei. Hynrei mynta ngan pyni phi sa pynlong kumno ngan leh ma nga. Ïa nga tu kam bat re. Tangba wat ju wat leh pat ha ïing namar ka long kaba ma. Namar tang kiba la tip la expert shaphang ka light te ki lah ban leh. Hynrei bym pat tip te bha nai ïa leh re mo namar ïoh jia kumno kumno ha ïing. Mynta ngan sa sdang hi kumno ba ngan leh ïa kane ka light ban ktah mo, ban ngan ktah ïa kane ka light. Nga khlem pynlip re ngan ktah da ba ïoh kan. Sa peit ka don current ei ha ka met jong nga ruh. Te peit mynta paralok ngan pyni phi mo. Peit kane kata kaba nga test ma. Peit mynta kan don line kan area namar ba kane ba kane kata ka power line. Te mynta ngan peit ngan test la ine mo. Tang ba phi ngeit mo ka don line em ne. Ka don line em peit mo. Ngan pyni phi mynta. Ka don current mynta ne peit. Tu peit i em don current. Tu ka light i em. Kata ka la don ka light, ka don ka light ne. Te ngan pyni phi mynta kumno ngan ktah ïa kane ka light. Ta mo ngan phut na kane la ne jam i tu. Tang ngan pynlip re mo ngan i tu. Peit mynta ngan test ne na. Peit ne na ne mo. Ïa i em. Ni si tiket ting ruh ngan ktah. Tang ma mene ne. Ngan sa long ni ba nga mlien pat ka biang ni. Peit mynta hangne mo kane peit lip me. Ta pynlip ruh ka lip, da me ruh ka lip ka me. Te mynta ngan test une nar mo, peit une nar. Ngan test hangne peit, mynta ngan pynlip, peit. Ap mo. Peit tu. Mynta ngan pyrshang ktah ïa ine, peit tu hangne. Tu la lip mo. Peit tu, pynmih. Te mynta ngan peit ngan ktah na mo. Ngan pynmih mynta peit. Tu la mih. Peit. Peit tu. Hi, shooting ruh, hi, kynñiuh kyntian. Tam le rir ta. Peit tu. Doken rem. Peit mynta ngan test la u test tan nga mo, peit. Phin sa ïohi. Peit, peit mo, mynta ngan ktah nga test kan don ding ba sha ka met jong nga ruh. Ta peit. Na nga em. Kata tu. Ai, ïa paralok tu nga test peit la mih ding tu test tan na tu nar la don ding. Ai, ïa peit tu la mih ding. Tu la mih ding te peit mynta ma. Peit nga i, ma nga ktah ruh ma nga kumno. Peit mynta nga ktah biang peit tu. Tu peit, peit nga leh tu peit. Ïa peit nga bat peit. Peit nga pun tu peit tu. Ïa tu. Tu ba don ding une u dei u phase. Une shane ba dei neutral. Te mynta nga ktah u phase ma peit une phase. Tu. Peit une lera. Tu peit ngan test kan ka. Peit mynta ngan test ïa ka met jong nga ma peit. Peit la don ding peit. Peit. Peit ma la don ding ne. Peit tu la don ding. Ïa ine ma la don ding. Te peit mynta ngan ktah ma nga la ktah ïa une ne peit ngan test ïa ka kti jong nga peit ngan test. Ka la don current baroh shi met jong nga. Lada dei ba ki briew kin ktah ïa nga kin bat lang namar ba ngam tang la don current nga dei u line mynta. Ym dei shuh ma nga la dei mynta la dei current la don current ha nga. Te phi i ne la don current mynta. Kane ka dei ka trick ba kumno ong phareng ka secret trick. Te mynta nga ruh i phi kane peit. Peit mynta nga bat peit kumne ka light. Kumne le re kam bat re. Sa batai phi kumno kam bat re ka light ïa nga. Tama ap. Batai kumne din tok. Peit mynta kam bat re ka light ïa nga. Tar ma kata peit ne le re. Kaba don light. Peit ka ktah na ine ruh. Ka don light beit. Lagi em la don current baroh shimet. Lagi ne em. La don current baroh shimet la don tang ka light suda. Te balei phi hangne balei kam bat kane current ngan batai phi. Te kawei ka dei na ngim dei ban, ka dei ba ïa ka light ngim dei ban ïaid jar suda ha cement. Namar teng teng ngi sa ïaid jar suda ei da shet shet ei ki rice cooker ei ei ruh. Ngi sa ngim teng teng ngi ma phong spar re em. Te kata dei ha cement ka current ka bat current. Te kumba phi ïohi mynta kumno ma ïohi tu ba ïa ruh phong chuti me le re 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 ïaid jar suda te. Dang ïaid jar suda ka mut kata la bat ïa nga ruh la shah bret thrum shano shano. Te mynta pat ba la kumne la tip top la phong chuti ei kumne ka mut. Kam dei shu te cement. Peit mynta ta biang ma te cement sim ban pyn-i bun ïa phi pat. Pat to. Pat to pat to. Hei, shooting ruh ta. Pat to. Ïa em. Te mynta pat ïa test biang. Nang current em. Peit ita la test ma. Ba ine ma don ding ha tu ha tester. Sien la me light tu tester ma la don light ba jong ha jong ha baroh shimet. Te paralok sa ïa share, sa subscribe, sa ïa like ruh. Hello, hello. Mano ta pynwit TikTok ma. Hello. Hello. Wanrah sha na. Oh, wanrah noh, wanrah noh. Oh, la sngewthngan hi, wanrah tu ka sha dud, sha saw, sha stem ruh, oh, la sngewthngan palat hi. Wanrah tu ka jadoh ruh ma. Kham bang. Kloi ma, oh, la thngan palat hi, uff. Naduh ne la trei ei nga la. Ai ta, la thngan. Ma. Don jingbam tang pop ma. Ah, don pop ma. Ta, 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 ta. Biang beit pop ruh, wanrah, wanrah, thngan te la bam, la bam, la don pop ruh. Kloi ma. 5 minit wan noh. Okay, okay. Ta, ta, ta. Ka network ruh mynta i por ka thut bha de. Ka daw sna dep light ka network la thut ka network ym don shuh. Te mynta nga shu pyndonkam ine. Peit ine. Pyndonkam ine man ïa call ei sha jngai sha jngai ei tu. Ine ba khlaiñ ine ta ka daw. Namar ka network mynta, jynjar phi. Ym dei shuh kumba sa long man ka por mynta sa light light ruh. Ka network ruh la jia. Ka light ruh dep shu shipang da daw kan. Oho, hoi, mynne te kum kren ïa u te phi ruh nga la klet. Namar ba phi ta ïa u sha ta to mynne to. Kumba nga la ïa phi, phim dei re ban leh kane ha ïing mo lada phim dei re pat, lada phim dei uba la tbit ban shna ka light. Nga te nga la trei la kham slem te nga la kham biang hi ngam tieng shuh te. I bym pat leh te, sngewbha pat leh. Phi da leh te. Mar ka ïa ngam tip re. Nga tang nga la duh ong, ta ba ngam leh te, duh ong ma. Te sa ïa dang stiar sumar bha. Kumba ka light ruh ka dei kawei kaba donkam eh. Ka dei kaba ma eh, tang ba. Ngim leh no ngi hap donkam hi. Tang ba ngi hap tip kumno, phi i kumba nga leh ma nga ngi dei ban phong ka kti, ki spar, ki ei, ki ei, ngi dei ban ïaid jar suda. Ha khamtam ha cement. Namar ka light bad ka cement, ka um ki shun, ta ka daw, phi hap ban husiar.